Wat la ka jylla ka la rakhe ïa ka jingdap 50 snem ha ka 21 tarik u Kyllalyngkot mynta u snem, hynrei ki paid nongshong shnong ha ka jylla ki dang long ki mraw ha la ka jong ka ri haduh mynta, ong u Bah K.P. Pangniang haba kren ha ka jingïalang kaba la long ha Tynghor, kaba dei ka shnong kaba la pun lakha ïa u. U Bah Pangniang u la ong ruh ba ka long kaei kaei kaba sngew lyngngoh haduh katta katta ba haduh mynta ki paidbah nongshong shnong ki la shem jingeh ha kaban kamai kajih bad ban khaïi ïa ki mar kordor kum u dewïong, ki dieng ki siej, namar lada shalan ïa kitei ki mar, ka sorkar ka ong ba ki dei ki mar ba la ñiew be-aiñ bad la die tuh ïa ki. U la ong ruh ba ki nongkhaïi dewïong shuwa ba kin pyntrei ki hap ban leit ban ïoh jingbit shuwa na Delhi. Kumta u la ong, hato ka khyndew kam dei ka jong ngi? To ngin ïa sngap ïa ka jingkren jong u Bah Pangniang ha kaba ïadei bad katei ka mat. Kajuh ngi ai kata ka kur ka jait ha ki kynthei. Ka khyndew ka shyiap ruh kam dei jong ka sorkar, ka dei ka jong ngi, dei ne? Te na kata ka daw ai ngi ka bor ba pura ïa ka ban pyntrei kam. Mynta nga lap ba ka India ka la shet kylla ïa ngi. Namar ka bor ba ai ka state Meghalaya ka shim noh ïa ka bor kaba ngi don ban synshar hi ïa ka khyndew ka shyiap. Na kata ka daw mynta phin lap ki nongtih dewïong, ki nongtih mawshun, mo, ki nongkhaïi dieng, baroh ki mar ba khyndew ba kordor, baroh ki dieng ki siej ba kordor, kaba U Blei u la ai ha ka ri Khasi bad Jaiñtia bad Garo. Kti na mynta black market, illegal mining ki ong. Hana ngi ngi die tuh ïa u dewïong. Ïa hap ïa kata. Haba nga nga dei trai khyndew, haba nga die u dewïong, die tuh, sngew ïa hap hi. Nga ong ïa ka Meghalaya baroh kawei, nga ong ïa ka jabieng jong ki minister, ïa ka jabieng jong ki political parties. Hato ngim sngewrem mo ba ka jaitbynriew jong ngi Khasi, Jaiñtia bad Garo, ban ong u khyndew jong ngi, trai khyndew ma ngi, trai dieng ma ngi, ynda ba ngi tih khyndew ma ngi, ynda tih dewïong ma ngi, mynta ki ong, ka sorkar India ka ong, phi ïaid illegal. Ka mut, ngi ong illegal te ka mut die tuh, khaïi tuh, die black, mar black. Sngew ïa hap ïa kata. Kane kaba ka jaitbynriew jong ngi ruh mynta ka khlem ïakhun sha ka sorkar India. Bah Pangniang bad ka party te, lada dei ban shah kem ha kata ka sorkar India ruh, ym dei tang 6 bnai ruh, to kem sa 6 snem ruh ngam lei lei. Ba kane ka hok ka dei ka jong ngi, na kata ka daw ka SPLP ka ong kumne. Ngi la ai jingthoh Home Minister. Bad ha une u bnai ban lap, lada ka shah ka por, ngan leit ai ka jingthoh na ka party jong ngi sha u Prime Minister Narendra Modi, ong ko sorkar India ba i, ka khyndew ka shyiap ka jong ngi, ïa ka tih dewïong, ïa ka tih mar rep u shyiap, lane kane ka khlaw ka prap ka dei ka jong ngi. Ai bor ïa ka Meghalaya jong ngi ba ngin legislate lane ba ngin thaw aiñ ba u governor jong ngi un shu approve la ïaid ka kam khaïi. Phi hap ne em ïa kata? Hynrei ïa mynta phi ka polo ka si. Hynñiew ngut la ïoh license na ka sorkar India ban tih dewïong. Don ba ïohsngew ka shkor ba ki khmat ban ïohi ba kata ka dei ka jah burom ïa ka sorkar jong ngi, ïa ka ri jong ngi, sngewthuh ïa kata. Kumno ïa ka khyndew jong nga leit pan jingbit approval na ka sorkar India ban tih ïa ka khyndew jong nga haba ki don ka state jong ngi? Kane ka dei ka subject kaba eh. Lada phin phah sha ka assembly, ngin ïa tai, ngin ïa kyrhuh ïa kane ka issue. Te sa ong ïa une u nongmihkhmat na Nongtynghor ba la bieit tang, u la wanrah ïa ka agenda ba bieit ha assembly. Nangta ki ïakhun ïa kane. Sa shisien pat kin khih ki maw ne, sa shisien pat kin win ki khlaw. Ka dei ka motto ka SPLP, ka ïeng nangta jingdap 50 snem party jong ngi 53 bad ka state Meghalaya 50 snem. Te na kata ka daw ngi kmen ban rakhe 50 snem, ngi dang long ki mraw ha la ka jong ka ri. Shai bha ngan kren ha khyllipmat jong phi ki media. 50 snem ngi la ïoh ïa ka jingrakhe ïa ka jingdap 50 snem ka Meghalaya. Ngam pat ïohi ïa kita ki riewkhraw jong ka Meghalaya ba ka state Meghalaya ka la facilitate, ka la pyndeng kumba pyndeng ma ngi mynne. Ïa hap ne em ïa kata? Na kata ka daw ngin ong nangne na Tynghor, ko ka Meghalaya, u Chief Minister bad ka Cabinet, u Minister jong nga ruh u don hangto u ong, to pyrkhat ba haba la dap 50 snem ka state, phi mut shu ïoh ei se? Phi mut shu hap na bneng se? Don em nongïaleh? Phi ong ngi rakhe 50 snem ïa ka balang, ngi teng don ka history ba ki nongseng balang dei kita, ki nongseng shnong dei kita. Ka Meghalaya haduh kita ka sih ka sngewsih ka don lang ka sorkar tang kan ïai kren. Ngin ym dei kata. Long ban ïa rakhe jingdap 50 snem. Kano kano ka jingrakhe lada ym don ki nonglam lynti, ki nongmait lynti. Te ngi ruh ka SPDP hooid ngi ïoh 50 snem, ngi la ïakhun, tang ba ngin nang ïakhun. Da long kun mei India, ai noh ïa ka bor ban long trai ka khyndew ka shyiap. Da ma ngi ym dei ba long trai ma phi ka sorkar India. I will send the strong message to the government of India through the Meghalaya government to make sure that the land belongs to my people. Kata ka dei ka message to the political party. Te sa peit kaei ka message to the Congress, nga kwah ban ïohi ha ka election 23. Ngim dei ban shah pynbieit shuh phi ki paidbah. Wat shah pynbieit ïa u Balik, lehse u thiang ka ktien, lehse u bang ka ktien, lehse u nang ka ktien. To long ka bishar u bong i Bah Prestone Ring mo. Lada phah ïa nga ban long biang u MLA, aïu ngan leh namar ka ri, aïu ngan leh namar kane ka sur, aïu ngan leh ïa kane ka constituency, eh palat ban jubab. Te ïa kaba phi la ai ka jingshaniah ïa nga ngin pynshah. Ngin ym pynjah burom ïa ka constituency. Ngin ym pynjah burom ïa la kine ki nongpynshah. Hynrei ba ong ngan ai ïa phi ka pisa kumba ïaleh kiwei ki party ha kine ki sngi. To wan sha ka party ngi bun pisa. Ïa kata te ngam nud ban ong. Hynrei to wan ha ka party SPDP ngin pynriewspah ïa phi lyngba ka hok jong phi te nga kloi ban ong. Shai shai kata. Wan sha SPDP lane nga wan sha ka, sha nga u Balik, lane ngin ïeng ïa ka Langpih. Ngin ïeng ïa ka Langpih na kumta ki 40 50 tylli ki shnong. Ong ban ïeng ha la ri Khasi, kloi ban ong. Nga da sngew ba kane ka party SPDP ka shim ïa kane ka nongrim ban teh song ïa ki jaitbynriew Khasi bad Garo ban wan ha kata ka state Meghalaya ba kin ïa khlad na u Assam.